ban nang la shuh shuh ban ai ïa ka jingshakri bad ban pyntyllun bha ïa ki jingangnud lyngba ki kam jong ka seng, ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, mynta ka sngi ka 13 tarik u Naitung 2024, ka la pynlong ïa ka jingïalang kaba kyrpang na ka bynta ban pynskhem ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka seng na Ri Bhoi District na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2023 haduh 2027, kaba la pynlong ha Umsning, ha Ri Bhoi District. Bad ruh ha kajuh ka por ban nang jan shuh shuh sha ki paidbah, ka seng ha kane kajuh ka sngi ka la plie ruh ïa ka office treikam jong ka ha Umsning. Ki dkhot kiba la shim ïa ka jingpynthian smai ki kynthup ïa u Bah Shaniah Nongrum kum President ka Ri Bhoi District, u Bah Marius Malai kum u General Secretary ka Ri Bhoi District, lem bad kiwei kiwei ki dkhot kiba la shim ïa ka jingpynthian smai ïa kaba la bate kam ha la ki shnat treikam. Ïa kine ki nongkitkam bad ki nongïalam ka seng HITO ha Ri Bhoi District la pynthian smai da u President ba rangbah kane ka seng, u Bah Donbok Dkhar, uba la wan poi ha kane ka sngi kum u kongsan ha ka jingïasakhi lang jong ki nongïalam shnong bad ki riewpawkhmat kane ka thaiñ, kiba kynthup ïa u Bah Rocky Kylla, uba dei u Chairman jong ka Umsning Town Dorbar, nangta u Bah Rocky Marwein, u rangbah shnong jong ka shnong Umsning Proper B, i Kong Marian Maring, lem bad kiwei kiwei. U President rangbah kane ka seng haba ai jingkren u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba haba ki dkhot na kylleng ka jylla ki mih beit shakhmat ha kino kino ki mat jong ka jingtreikam hapoh ka seng, bad kane ka mynsiem ïeit ri ïeit jaitbynriew kam dei ban kut noh, hynrei kan dang bteng katba na mih ki sngi. Da kaba kyntu ruh ba ki dkhot kim dei ban bieit ha ka sbai rupa kiba wan lyngshop ha ka jingïaid lynti ban trei ha ki kam seng. HITO kan nang skhem, HITO kan nang hem, ngin ïeng shitylli, ngin ïaleh khlem pyndem. Da jingim ba lynti bad ba hok, ban pynïaid bha la ka ïing ka sem. Ngim don por ban beiñ ïa ka dkhot, namar ngi bun kam ban beiñ ïa ka issue. Ha por ba ong lane seng ïa ka seng HITO, bun kiba ong ba phi seng ba bnai ïa u briew. Tang ba haba ka seng kaba ong ka kynthei long ba unique, kaba long kyrpang, ngim peit da kaba long ïaleh ïa kata ka superstition, ka jingngeit bieit. Kaba ngi seng ha ka 3 tarik April, te ngi i ba kam don kata ka jingwit lada ngi trei hok, lada ngi tip ïa U Blei Trai kata bad U Khun Jisu Khrist. Bad kata ngam lah ban leh. Ba ngi kai ryngkat ryngkat bad U Blei, ta ka daw ngi lah ban poi sha ka thong kano kano kaba ngi mang ngi thmu. Bad sa kawei ruh kaba shon ruh ha ka mynsiem, kat shaba nga leit nga phai, kaba shah kynnoh tam ïa ki khun samla dei hapoh Ri Bhoi District. Ngam ong tang ïa ki hynrei ïa baroh ki seng bhalang. Da phi ong u seng bhalang ki briew kin peit ïa phi naduh khlieh haduh kjat. Balei ka leit long kumne? Ka pynsngew lehnoh, namar da kynmaw u Bah Donbok lada u shong u sah ha Shillong hynrei nga nga dei u Bhoi. Namar ka identity jong nga nga dei u Khasi. Lada nga leit sha Jaintia nga nga dei u Pnar. Phim lah ban pynduh ïa kata ka identity ka jong nga ba nga dei na pop ka Hynñiewtrep. Kata ka long kaba kyrpang ruh ba ko khun samla, ai ba ki paidbah kin ïeit ïa phi. Kumne phi la ïohsngew ba na ki liang jong ki rangbah shnong hooid ki ïaroh. Katno eh ka dei ka lait ngan ym ong, hynrei ki bishar hi ma ki ba ngan pynsan da lade ïa lade kam dei. Hynrei ki la ïoh, ki la peit ngor, ki la ïoh. Te kaei ka jingïeit kaba nga ïoh na ki paidbah, nga kwah ba phi ki khun samla ruh phi dei ban ïoh kajuh ka jingïeit na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga nga khlem ïeng na bynta ban kamai spah ban kamai phew. Te mynta ka sngi, kane ka sngi ha kaba u ong ba ma nga bad phi ngin ïashim ba ngin leh ïa ka ban pyndonkam hok ïa kane ka sngi da ka jingïeit, love, da ka jingngeit kaba skhem, believe, ban leh, to do, bad khamtam ba ngin im ban sngewnguh ïa U Blei ïa ka jingim kaba u la ai. Te kane ka kyntien kaba nga tyrwa ha kane ka por ïa ki khun samla kiba ïeit, kaba nyngkong eh ha ka jingim ka jong phi, kino kino ki kam ba phi leh, phai khmat sha U Blei. U Blei uba la bud la thaw ïa ngi, U Blei uba pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kane ka jingpynïasnoh jong phi sha kane ka seng, nga ngeit ka don ka agenda ka jong phi. Ka agenda kam dei tang ba ong la rung seng, nga la biang na dong sha dong. Hynrei ka agenda kaba khmat samla ba ïeit ka long ba phin buh ïa ka thong kumno ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang ka jong ngi. Bad kaba kham kongsan eh, samla phi, haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei, haba ngi peit ïa ka jingpihuid, haba ngi peit ïa ka jingbishni, nga kynmaw ïa kawei ka jingïathuhkhana jong uwei u stad science, u Albert Einstein. Ha kawei na ka program kaba u don ha kawei ka hall, katba u dang ai ïa ka lecture ka jong u, u Albert Einstein u ong ba ngan ai ïa phi kawei ka simple calculation, mo. U ai ïa uta u jingkheiñ multiplication sign, mo, ba ngi ong ha ka ktien Khasi. Ha kata ka hall u ong, khyndai sien iwei long khyndai, khyndai sien ar 18, ter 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 ter, u ong haduh khyndai sien khyndai long 81. Ha kaba kut shuwa ka jingkren ka jong u u ong, khyndai sien 10, u ong long 91. Baroh kita ki nongshong ha kata ka hall ki ong, u Albert Einstein u la bakla. Ki sdang ban kdew kti, ki sdang ban ong ba na iwei haduh khyndai, kaei kaba u kren, kaei kaba u batai shaphang uta u sien khyndai, baroh kaba dei suda. Hynrei ha iwei ba khatduh i jingkren ka jong u, khyndai sien 10, u ong 91, baroh ki sdang ban kynnoh. Bad ha kata ka khyllipmat u ong, phi klet ïa ka khyndai sien kaba nga leh, kaba bha, kaba nga ai ka jubab kaba dei. Hynrei phi kynmaw, phi kynmaw ïa iwei i jingbakla jong nga. Ki jied ïa ka seng kum kane ka motto jong ki ba thoh, tang kiba itri kine ha la ka nongrim. Da puson bha ïa kane ka ktien, tang kiba itri kine ha la ka nongrim. Lada phim ïa itri, ka mut ka jingshah kynnoh, ka jingshah kren por mynta ki, katba kren kiei kiei, katba phi leh kiei kiei, wat shane sha bhoi jong ngi ruh. Shu poi beit, shu kut beit, kano kano bynta shu kut beit, tang high level. Nga kwah ïa phi ka HITO ban nym don kata ka high level ha phi. Phi, ka high level jong phi ka dei beit ka decision ka jong phi. Ba nga la mad pat kiwei kiwei ki seng, da kren ei ei, teng teng da shu kren kano kano subject, da pynsngewthuh lada ai jingmut. Em hi, ba ki kane te hap rah sha high level. Ngam tip who is the high level. Te kine ki ïaid ban, te nga kwah ban, na ka liang jong nga nga shu ong ki ban ym pynduh noh ïa ki high level. Ban ym pynduh ki high level. Te dei ba kata ka daw, hangne ba ïeng ban ïa syllok lang bad phi, phi la long para jong nga. Ba kano kano ka kam, kano kano issue kaba dei jong ka jaitbynriew, khamtam lei por i bor jong ngi, shim beit ka decision ka jong phi. Shim beit ka decision kaba lada phi rim lang, ki don ki nongkitkam jong ka central body kiba phi dei ban twad jingmut, phi dei ban kylli jingmut, phi dei ban ong ïa ki ba kane boss la em ban leh, kane issue la em ban leh. Kata ka dei ka lynti. Te phi dei kata nuksa ban delete ïa kine ki high level ha kane ka por ka jong phi. Naduh mynta ka sngi. Phi la bam shuwa mynta ka sngi, naduh mynta ka sngi phi dei ban delete kine ki baroh kiba la jan tap lut kita ki high level. Te dei namar kata nga kyntu ïa phi ki para baroh ba ban long ki nongkitkam, ban long ki sipai ka dei kaba tough bha. Ka dei kaba jynjar bha. Amen. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.